kaliang jong nga makwe kaliang jong ka sarkar hi parkwe pada kaliang jong ki leaders apo ajalang ila kalong kay ka pangud ka balong tendit ado kata ya kajin lat kensan no Dr. Ricky sengkon webbi badon bolong jong ka Shillong constituency dengan soba ia terpentalang mentakam nadu chief minister jongi pat mani bro di soba ki MNAs jongi baro ki MDCs ki don ngam baro ba ibu ya kini ki jingjia ke basmosi ki bangi pun ki brio ngina bat pediak tang ha ka jingnya kutei wana jong ku kamtit ba bar minutes scam lu bakal gede ka plan ke jong ku pada jong te ipa ya ka jing solem sya ki para jong ki paro ki ba yeng ba sem jong ki ba sengkon paro bat ba ni kremen scam ni tuai boble unai ya ka jing ja thai yau syakri jong ku bat kumju unai ya ka jing tengen ya ki ba yeng ba sem paro dia KPT bat ka session ka bingidon la syai ka ski kumbai CM la kibatai ka BSC kan syom la syai ka ski bat nakaliang jong ka sarkar lang ba jong chief minister jongi ila pha ya ka jing sngo ba la kum la syai ka ski idei ban ajon ya kane ka house ka jongi la syai ten la ya kata ngin sale la syai ka ski ha ka ba ngi ha ya ka ban don ka abashwiri reference kajing ai burong khatbu ya uneu noyalam jong ke celang la jongi bat ya kane ngin sa pedip sepi la syai kasni hatin ba ka BSC ka shop hapo ka office jong speaker betul ko jong kata sarkar ka don no kajing semua bande ka state funeral ro ya kani ngidang ya ni ngidang ya perhat ngidang kai ke kata ide kan le kapum bami jule om tang apo ka jelam le re apo ka rindia terkoi pengin le